Kiperlok KBI ke jonga. Mentakas ni nini kan pangjong kata ka jing shongka. Lene pangjong kata ka jing i. Ka jing shongka lene ka jing i. Kam dei kata ka jing khat jing itu hana puriskam. Kumpa ni jos ngawang pormiswa. But lada don sebagai thupi bakalong tang ka jing itu hana puriskam. Kalak bandi baki thok epi lene kimpat ye shongka sla. Ki samla fitan kam ban skap ye kan ka jing ka jonga. Mentakas ni fitan kam ban skap ia kena gaji hikai. Kabangan dan ban ai pen takas ni. Sengap ha ia kena gaji hikai jenga. Nado bastang hadu benekut fin yo shbon ha gaji hikai. Bakor lengba jong kena gaji hikai jenga takas. Dan ke ai kabab hidei ban pediak. Kajinya mai leni kata kajing ya her jemut hapeng shilok kamlong ke ai kabab her. Hendai kalong ke ai kabab hidei ban pediak. Kamlong ke ai kabab hidei ban kiar. Kajinggeli kalong kamlong kumno fi stang ya kata kajingi dej Henry kumno fi jet lene kumno fi yat lenti yaka lene batka kata kalong kajing yap her hapdeng jong katu kajing jing shongkha kaba neslam bat katu kajing shongkha kaba kutno tangshipo bon pha ki bayat lenti lengba ya kata kajing shongkha shongman da kawe kajing bot ane da kawe kajing ba tang kajing ij kalapyang Borsen bangi yos kau ya kan. Henry kata ka jing it klem ka jing start kala ban yalam sya ka jing ngosi. Probab apo sao de khat ka balai ka ong kum ni. Ta ka jing start la te ya ka yi. Pat ta ka jing shempang la pensen ya ka. Ka jing shong kha la ni ka jing shong purim kam deish phang jong kata ka jing it ta ni ka romance. Henry ka deish phang jong kata ka jing shempang ka jing nang ka jing ya penbet but kata ka jing kiu rangkat kat ba nang mi isking por kat ba kata ka jing de jing pi nang slap kata ka jing de jing pi nang scam benda ka singa ka ni jing ka junga nan IP ya kita ki sautli jing kai ki ba kong san ba ka ba ni kum ki shijur ni de ni don kam bat por kim long ki ba an bot henry ki ba jak to klem plan ka por pi to min poi sha ka banta jong kena jih ka junga mentagaski kabenta kabanengkong kadon kajingya mai hapdeng jopi kandon kata kajingya mai kajingya pher jumun hapdeng jogi teng what ibarat baro kan mi kata kajingya mai ka kebadan kami kalong ipedang idan kam pedang ya kam lada don ki bagi tho ipi ba kim ju mai leni kim ju mai persha iwe kala bande ba kishu thok ipi leni kala bande ba kim kwa ban yakran phang jong kata ka banta Henry hakawe gesni ani tho ipi ba ka jingchisha kan sabat hai bat kata ka jing thai kalong ba shor kheba ka jingchisha kalong ba ka jing shongkha kam de na kata ka jing kiar na kata ka jing tengat Henry ka dei kata karukom kum no bangin nang pan penyai ya kata ka jing i jungi bat ka jing buram keliang iwe ya to shim ya ka kumni ka we ka kenten ka ba ong kumni ka duriau ka ba jam kam ju penong ya unong nya ling batabet kumba lapen khoi lani lapen phrang ya ka kesiar hakading kum ju ru kata ka jing shongkha shongman ka ba scam lapen scam ya ka lengba jong kita ka jing tenju ka bangi kendo haka ji enjoy Jacob lanang ka banangkong ka khot ka baar bat ka balai ka pen kan mau ni kum to phin nyau yaka kum kata ka jing kemen ka ba khoi ko para bangi jong haba pia kendo ya ki jing ya tenju babon jai na ba phitip ba kata ka jing tenju ya ka jing ya jampi ka penni ya ka jing yaisha haka jaka bangin ting ya kata ka jingele leni kata ka jinge pher jing Henry to nang ban san da kita ka jing tenju da kita ka jing kendo jampi bat kumni pinang san nang san rengkat nang ta ka benta ka baar iwe ide ban penjem lada iwe ipen haba iwe ibitar iwe pat ide ban jet manlong bajajai lada baro arngut kis ngausi lene kia dom haga juga por lene baro arngut kia mai haga juga por kalong kumbakit he ya ka umpnyang halor jong kata keding ka bible ka ayangi ya ka jumur proverb tanong ka khatsan ka khot ka banengkong ko gomne ka jubab ka bajam ka penja ya ka jingbitar Henry ka keten ka ba ka penki ya ka jingbitar lada ulok lene ka lok kis ngausi nganong pi
jit ya ka jing suk ban ya ka jing sngau sarong ha ka jing ide jongi jonga bai lok jonga habang ngadom ka lok jonga ka sngam Henry kan di thoi phi ya ka wei ka jing sha bun sin nga pun kot no ya kata ka jing tai nia bun sin nga sngam ja haba kadon kata ka jing her jumut hapten jonga ba ka lok jonga bun sin manga wa penjam ka ka jumut ka bang kwa ban ni thoi phi khang ni ka long ba ha preng jong kata jing i jungi ngidi ban long kum kata ka perla leni kata kata rajur idon kam ya kata ka jing renti ya kata ka jing de ha preng jong uwe ubru basta coba ka jing shong kha ka basuk ka long kata ka jing ya snok lang jong armut kinong map ki baba jit ban long ki ba jai jai ban ya ka jing snok sarong ban kum ni ka jing shong kha jong pi kan roi bacakan scan nangta ka banta ka balai ka jing shong kha ka long ka jing ai bat ka jing shim ka diff and take om don kum kata ka jing ong ba ka jing shong kha ka long ka bacanai ngam ngai la da fi thoi phi ba ka jing shong kha la da fi ye thoi nga ba ka jing shong kha ji phi ka long ka ba su ka bacanai ngang tip ba ka shuta ar ngot ki bru ki bom janai ki ba jet ban penlong yaka ka bacanai Piwan ra ya ka jinglong ba bahapat ya ka jing duna jong bat kumju ru kan lok bidiam ya ka jing shong kha kam de phang jong ta ka jing job ha ka jing ka ane ha ka jing tai nia jong andre ka jing job ya ka donut jong iwe ya ni bat ka jing shong kha kam de phang jong ta ka score ba ha ka jing tai nia jong ni kan de ban jang ma kam de ka ta andre ka de phang jong ta ka pensa ya ka jing nengkong korin kalau orang kebahat lain dengan kebasau basan kongkom ni ka jingi kaya hisa aslam baca kau lek sebut ka jingi kam ju lek pihui ka jingi kam ju lek sarong kam ju beneng baca kam ju lek nakor kam watang ya ki ru la ka jong kam syai ya ki bitar lani kam thais kam kong sam kalong ka jingi kambu ya kata jing tho lani kamju store lani records ya ki bakla lada ulok lani kalok ile bakla wat bu ya ka haga jimut jumpa khal lani ha min sin pet ya ka wat bu ya ka haga jing kat mau ya ka jing bakla andre haga jaka jamata penlet jingmut haga jing sngau thu wat haga jing map kata kalong badan kam haga jing de jongi silok in poi syaka benta ka basau Kishenrang jongan ke juk kabang imenta bunsin kim jukwa ban yarap ki kenthei hajing shija yarap ya kalok jompi ha kam rashid ka jing shong kha lani ka jing shong kurim ka dei shpang jong kata ka jing trelang ka jing tre rengkat om kata ka jing persang tang shiyang it is a two side effort bon kishenrang ki ya nujor ya ka tanga jong ki bat ka kimi jong ki jong ba ka kimi jong ate ka nang bhaban shed jingta kanang bahaban ban shed jhor ka tibit bahaban shed jhor Henry perkhat ye kani ka kmi jong phi yo le se kam shema tre shabar jong ka yeng ka tre po yeng lada ka tanga jong phi ka tre lene ka le kam ka tre shabar jong ka yeng kam long ka babak kan long ka ek babak lawan kmi nanti ya ka bakan le ya kita ki baro ka ba ka kmi jong phi ka le Ecclesiastes ko nang ka basau ka khot ka khandai ko mumni la ka ba arngut ban ya ka ba waibru namar kidon kanong babha ya ka jing tre jong ka jing shong kha ka de shphang ka jing tre lang bat ka kan thup ya ki kam po yin ngani thoi phi ka we ba ka jing shong kha kam de shphang ka jing de lane ka jing bakla ngim de ban sngo ba manga ubade lane manga ka ba de sudah makipat ki ba bakla sudah Andre ka de shphang jong kata ka jing long rengkat ya ka jing i la tenju haki por ki bari ba ki ba i kendo ha ka jing jongi managaski ha ka jing shanya ha ka jing ya penbe ha ka jing ya sam ya kata ka jing ya ki claim kumta shabaro ki khon samla pediang ya ka jing san leng ba jong ka pat barabor je ya ka jing i ban ya ka jing skau sarang nimde ban skau sarong ha ka jing de jongi shilong haka bakut jong ni ke jing ka jong kasi akwa pan kli pia ko be jingli ka ka jing ka ba khrau tam ka ba phi don haka jing jopi sngoba
ban tho ya ka hapo jong ka comment section kanang ba makiweru kilaban yo ya kataka jingsne na kataka jingim na kataka jinglon jong pi haka jingide jong pi but lada kani ka khubor jong am taka sngi ka kran yapi snobha ban like ya ka video subscribe ban ya ka channel ban share ya ka shaki palot jong pi shaki tu ki palot jong pi ki ba phis ngau don kam ki ba don kam e ban yo sngo ya kani khubor jong am taka sngi ngin sekan do pi ya ka video ki por tada harut ka por jit ya ka jing ban ya ka jing sngo sorong haman lagi khliman jong ka jing im jong pi kuble chi bone ya ka por jong pi bye bye stay safe